nongkong ngi penpau ke jing sengongo ke bekrau yo belai ubala penla ngi kum ke jing seng kan thei balang hang ni hakendong tu ber bengi la ban rekhi gane ga sngi bekerpang jong ki kan thei ke women Sunday ya ka baga KJP assembly kala aibor ya ki jing seng kan thei ki badon po jongka na do usnem arhajar nyau ngi la sedang ban rekhi gane ga sngi ia gane ga tayau bat ga sngi bekerpang jong ki kan thei kum si benta ban kan mau burom ia ga nabon sawian ka kan thei ka si ga banengkong ia ga balapan baptis ha ga khat riu tarik Julai ha usnem khat khandai spa saw phra te langba kaya kini kilat jing start jong ga juk menta ngilala ban rakhi ga ne ga sngi ga bekerpang wat apedeng ki jing khang lat ki babon jong new khnyang jing pang COVID-19 ai ngu yo blei ke jing don rangkat ke jong u hagi yeng ki sem ki jongi hagi balang ke jongi namaru blei syam le no ingi kekti ke badon bor jong ke yai kener ke yai kedup ingi ngayeng hang ne ban ai ku blei Women Sunday pi wei pe wei haga kerteng ke batiang tam utrai Jesu te haga ne ke por shwa bengin poi shaga ne ke benta bakongsan tongin pendem ke jing duai ai ngo imi au blei wok pa jongi wolong blei bom ju sha job kekti badon bor jong me ko kenrat ke kedup ke sumari ngi melong ublei ubom ju sam thia bad ubom ju ya thia kejing I jong me ka dab yang ha kejing im jongi ngi plai le de ngi long tang ki nong pom ngi wan ri po ki tabniang ki jong me trai is nei to ya lam ngi na do pasdang ni kejing syekri jongi hado banda wai no jongka ai kan long kejing syekri pen senga wahai ka mon jong me kum kejing ubi ka bawan kiu wa khmat ka khet kejing is nei jong me don rengkat lem ki benta ba pher ki bengin spendem ngida IT ka kti ba don bor jong me haga kerteng jong me Jesu ngi pani kini baro amen ki benta bangi dai ban pendep haga ne ga por ki long kum ni hadin bangi ledep e ga ne ga jingruai ngin yo ban yalam ngi haga ba puli ba duai de imis oda imis yang syai hadin kata ngin yo e ga special number de Dr. Miss Glory Swear pat nang tai nong keren de Mrs. Melody Swear kejing ruai ya kani kepor ngini ruai da kejing ruai ke basau spa sau peulai tu ya lam yang iku kendrat kat bangidang ya syafrang hagi lenti bat kelain ki bangi kendo lang ki le kado bat mensi mentai le sibit syun kijing pensyoy jong ke perthei ki pendap da kejing pomhun baro ar gi dekhot nakaba sau spa sau peulai tu ya lam ya ni ku ken wat gat bangi dang ya chaprang haki lenti eba gelain ki bangi ya ken dolang ki ya Bye.
chong me haki ko twai ba pa Hashwa bangin pai so blay haga jing duai tongin cha skor na kaktin jong u ya ka bangila ban siam na ga samu debit ka ba ar pheu nyau ka de khat na ka ba khat saw na ga kitab Deuteronomy ka nong ka ba lai pheu wei ka de khat na ka ban reu ka chi thi ba nung kong Petros ka nong ka ba san ka de khat na ka ba chi pheu bat na ka chi thi cha ki Hebrew ka nong ba chi pheu ka de khat na ka ba lai pheu san ki kintien ba ong kum ni to da ap khmi hau trai to long klain bat to pen chlur yala ka do anot si sha keng to ap khmi hau trai to long ki ba klain bat ke chlur wat sngau kyo lamne wat chap ting yiki namaru trai uba ublai jong ni ma uhi ulai drengkat bat me on om e no yeme lamne kan tai no yeme ti ublai ka jing ai barok ubalakhat yepi sha kata kaburam bom jiu kut jong u ha ukris anda philasha chitom khndiat por ma u hi keng unda panjanai unda pan scam unda pan chai bor namar kata wat bread na pi ya kata ka jing shlur jong pi kabadon kanong kabakraw ublai unda kerku na kabapule bat sha skori ka ktin jong u tongin pendem hagi jing duai Kokpa jongi ubah beneng ngiwan bandem red ila di kokundrat hatrai ke ding pna bat gislajat ki bakhut ki jangme namar melong ubakhut ublei ubadap ika beneng chejrong bat ika kendau chutbian utrai ki met bat utrai ki mensim ki jongi utrai jong kajing sekri ke jongi ngi ai ngo yeme namar kajing it kajing isnai bat kajing ai ke jongme kayai dap biang ye kajing em jongi na kapor bat ngilong kumne kum bangilong namar ba mela thet rem bat mela siuspa yengi nakador ba kasnam ka ba mela pen mi ha ulum kalbari nakabanta ban siuspa bat ban pen em yengi kinong pop ki balajot lerem ngi ai ngo yeme ko kunrad bi e namar ka ni kapor ka kordor kaba mela pen ya hangi kom ka jing sengken thai balang kendong tu ber ya ka ban sakhi ban shakri me langba ka ni ka YouTube channel try bi e ya ka ba kom ki ni ki por ki be e ki bingi kendo langba ne khnyang virus ko kunrad bi e ju bala sa priang bat bala siam ni sibon ki ben sem ki ba kordor try kunrad ngi le yo pat ya ka ni ka lat kom ka ne ya ka ban sakhi me ngi don kam ko kunrad bi e ya ka khti ka ba don bor ka jong me ka sang Kebala kener ke jong mi, kaban kta ikaban penkia ikari ke jong iku kenrat bi e. Namar ki pop ki jing palat ki jong is ngau tho bengi mat ki ni ki jing e ki bakum ne. Trai namar kata ya rap yengi, haka bengi la ban pai kmat, ban pen kre ya la ke jong ke jing em. Namar ngim tep la no ke jing wan pat ke jong mi kan jialong. Trai haka ni kapor ngi duai, naka benta kani ka sngi ka bakerpang ko kenrat bi e. Ka sngi ka bengi kan mau buram ye syakri jong me balak loi ban pediang neng kong ye me ina bon sawian try kan rat ya rap yengi kom ki long ke mi wei bengin don kata kamen sem ban sya si tom bat ker khu yengi baro ki long ke mi go kan rat be e haka bengin la ban sain dor ya lagi jong ki khon ki kti naka ban ta ban pen bha ye ke im lang sa lang haka ri haka jaj ban riu ki jong i baro ka wei ngi don kam go kan rat be e namar kata ye ki estar ki ban long ki ba shlor ki ba duai ki ba ko ngo bat ki ba pendem ban IT la ka jong ga jing em naka benta ban le ye ka mon ga jong me kar khu go kan rat bi e jingi he ga ne ka por ye ka ne ka syakri ka jong me ka ba dai ban yeng ban sam mi ka khubor ka ktien ka jong me pen kentang ye ka de ka snam ga jong me bat kar khu ki khubor ki ba ka kan sa bet pedeng jongi ki subo sembai ka ktien ki ba kala bet kin long ki ban ha ba ki do not ki ba long ki deus ba ki ban sei la usro u ba si chis pa cha naka benta ka buram ga jong me ya lam go kan rad e ji ke benta badang sa ga jing sikri ga jongi kam kenti ka na do basjang ha do bakot ha ka bor bat ga jing ya lam mun sem ba khoj u jong me try kan rad ni don kam yu mun sem mu jong me ni don kam ni ga jing pen impat ga jong me ni don kam ni ga jing pen thamai ga jong me ha ka ben nang la ban ya che prang ni ga ban sikri ya ka mon ga jong me ko kan rad be e try ni ai ngo ye me ba me sha skori ga jing khat kar pat jongi ki nong pop
nabai kini baro ngipan ngipentep haga kerteng uji Yesus Kristus ubalang trai bat unang penim mujangi. Amen. Mentangin pos ko bay pat ka benta ka bangin yo ya ka special number na i Dr. Miss Glory Swear pat hadin ka tangin yo pat i nongkeren da i Mrs. Melody Swear. Kajing ruai ka bangin ruai kini ka por ka long shapang ka nabon. Ngem la klem da kir tiang din ya ching it u blay ya ching duom ban pen shai sha kri u la say will can take na bon long u so Ker hai ngidon gen long jong pi baro on nai ko mei on nai ko pa baro kilong thala ngala shem ya u thwai jisu u long u blai shisha. Trong ngà bán bên đạp u nong ya lam ru ma u hi ban lam ya nga sha neng sha kli u lo kum u ni hay ngin shan la wa shalom la wa sha them ban yai ne kat ba em ha shit om ba ro ban hakim la pen dap da jing bi tar ga ying hi ba ro ngem la shu da kung wei tang clam gen ran shu jisu ka pai la dei ban ya bru ngan ya sno u twai na bon ko khon ba i chonga sha yin ya ngen le no ni kaspa ker hai ngidon kin long jong pi baro on nai ko mei on nai
baro kilong thala ngala shamya utwai jisu ulong uplay shisha gam man toy langan trei kakam utrai gam man toy langan le ikam bapha gad baya kala dingadang tengkai gam mentoy kajing imbaro kirta hauni tingan le siêu ba ya ungan shakri kat pala kinong shula ki ker sau dong you try jong akim la bên mong ulo kum uni hay ngin shem lawa chalu lawa chatem ulo pan yai ne kat ba em ha shit om barobat hakim Ublay nagwantag burom siya. Amen. Hajwa begini pai tin jong blay tongin pendem kejing duai. Ko kpa jong hiwa penyang. Ngipen pau kejing sengangu ke bakrau yemi ku try. Namar bamelia lam ya kejing sengken tei balang jongi. Ha ka bakum kani ka por ngidang yo pat ya kani ka lat. Ban rakhi ya kani ka women Sunday ha kani ka sngi. Ngi aingu imi kan rat namar kini ki ek baro kilong kejing pen yai ke bastat ki jongmi. Bat ha kani ka por ngi don hang ni ban sha skor ka tin ka jomi ku try. A try ngadua yemi bame menis nei ku try. Ban dorang kat lembat nga kum ka syakri ka berit ka jongmi ka badai ban sami ka khubor ka tin ka jongmi ngam long ai ko try ngalong tang kum ka tendong jing sawa ko try ngawan man bo tia khamat jongmi paminis nei ko try ban pandap inga ruman sema khoi jongmi to kar khu ko kan ra di ka khubor ka banglapan kre ak dang ka jing klot kar khu ya ka ko try bakan long ka jing man toy yang anong kong bat ka jing man toy ro ikita baro ki biok ngau ya ka pan tang ko try ka por ka badang sa ngi IT hame ko try ngau ya ki jing duai ba to map ya ki pop ki babon ha ka kerteng jomeu jisu ubalang unong pen im jangi ngi pan bat ngi pen tip ikini baro amen ha ka banong kong nga ai ku blei ya che person iba pen yai ya ka ni ki jing yeseng ya ki nong isim benta baro ha ka ni ka program ya ki di khot jang ka jing yeseng kan thei balang ya kinong ilam balang nado ki pastor ki propastor ki temen basan ki rangba balang ki long mi ki long pa jong ka balang bat ya baro ki bia don lang hang ni ya ki khon jong ka balang ki badon hagi ying ki sem bat ya baro ki be simbenta ban page ya kani ka program langba kani ka YouTube channel nga ai kublai pi haga kerteng ke batiang tam ke jong try badunong pen im jongi uji sukris nga simro ke kabu ban ai kublai women Sunday yipi baro ai bakani ke women Sunday jong ani ke snem kan wan ra ingi ya ke jingsuk ke jingkmen bat ke jingker ku ke badap kerhai nga pen paro ke jing sngangu ke bakrau ya ke jingi sang kentai balang ke balai ibit ban syania hanga ke syakri ke batlot ke barit ban kren hagani ke women Sunday nga ai ngoro yo blay ubalia don rengkat lembat nga ha ke bangalala ban sim ya ke ni ke benta
kumba ke jingi sang kentei kalasiania hanga kumba lapen sngau dei chairperson ba la rakhi yaka women's week but women's Sunday man lakas nem hakata yau balai jong benai Julai kum ka dak ka jing ken mau burom ya ka nabon sovian kum bangilio sngau na ka jing ruai jong kitu gi sabla sepang ka nabon ka ba long ka ken thai khasi ka ba nong kong ka ba priang yau Jesus Christ bat bala pen baptis ya ka haka khan riu tarik u Julai chejar praspa sau phuk pra ka team jong ka women's week but women's Sunday jong ka ni ka snem ar hajar ar peu ka long slor ban wanra ya ke jingkela bala pensyong nong rim na ke kitab Istar kala nong ka basau ka da khot ka ba khan riu hagani ka por ngan om kren na ka ni ka team hendrai ngan kren na ka waipat ka benta ya ka ba phila ban siam na ka kitab jong ka rut kala nong ka ba nong kong ka da khot ka ba khat sau khan riu khat nyeu bat khat pra to ngin ye pej ya kini ki da khot na ka tin ka jong blei kite kila penjam hila ke ketin bat kila yampat bat ke orpa kala do ila ke kiau kurim henrei ke rut kala snok haka ke dekot ke bakhan riu ke rut ti kala ong wat ke pat yanga bangan klat no na pha yak ban phai no na ke bot ya pha na basya ke pan leit ma pha hang ta ngaro ngan leit bat ha ke pan syong basa ma pha hang ta ngaro ngan syong basa ki briu jong pa kin long ki briu jonga bad u blei jong pa unong u blei jonga ha ka ba pan yap ma pa hang ta hi ngaro ngan yap hang ta ro an tep yanga to utrai un le kum ta yanga bat tam ro la da ei setang ka jing yap ka ban pen klat nanga ka ban pen klat yanga na pa ti habakal yo I ba ka la theo scam ya ka ban leit rengkat bat ka kam sim kren syo haka karut kedai ke persa kurim jong ka nami hadin ci pilsnem bakarut kalaya salang bat ke kiau kurim jong ka u elimelek u tengah jong ka nami ula klat no bat hadin nang ta bot sa ka jingyap jong maklon bat u shilion ki khon chenrang ka nami habakalamat ya kan ka jinglin shop jong ka jingjia ka bas ngau si kam ngau la shu ban sa ha ka ju ka jaka bat kala kut jingmut ban mi na kan ka jaka ban lei shaka wei pat ka jaka ka ta ka long ban lei phai pat sha juda bat ban pha no ya kita ki persa kurim jong ka bakin lei phai shalaki snong jong ki ko orpa hadin ba ka kiau jong ka kalap tha ya ka ban lei no kumta kala do ya ka bat kala leit no selagari henrei karut kamtre ban leit ban kala le ban sno hakanami kada grens kem kut jingmut bakan bot ya ka kat saba kan leit klem artatin bat sisha kala le kumta da ka bot ya ka shado Bethlehem ban wanra ya kanu ka jingkala hakanu ka jigim briu kam long ka basuk ka long ka kam ka bakrau bat ka kam ka basa jingken mau ka don ka jingong balada pikwa ban pen kala ya ka perthei pen kala shwa yelade hakani ka jingjia ro ngisyam bakar nami bat ka rut kelele ban pen kala shwa yelade shwa baka pateng jongki kan yo kala ka perthei ka bingi imbenta ka don kam ya ka jing pen kala wat la dah ka wei ka liang kala bat ka yai kala henrei bangin wan ra ki jing kala ngi dei ban le yakini ki lai tali ki ki badon kam ki balong ro ki mat jingis lok hakani kapor kita ki long ka banong kong ban kublei ne do khat do yaki ki barim ka baar ban sno bat bot hakata ka lenti thamai bala pen pau hangi ke balai ban pendon kam kloi ya ka kabu bala pli klem de boteng to ngin ye phai shakani ka mat ka ban nong kong ka ba ong ban kublei ni do khat do ye ki barim ka jingyap utnga bat ki khon jong ka nami baro arngot
kalau penlong ya ka bahkan simno ya ka sinjam ban kublai kado ne do ya ki ki badon hari Moab kentubro ya ki persa kurim jongka namar ba kaliau bat ka ngau tho syai balada kamle ya ka ni kanja ke ba kham sniu ya ka bat iki persa kurim jongka para long kemi ka balang ka jing ka li ka long yang i menta hato ki don ni em ki jing jia ha ka jing im jongi ge bangi yo balada ngi la ban kut jing mut ban do bat kublai kado iki ngi la pat ban sedang ya ka jing im ka ba thamai la de ki don kum kita tongin le ya ka ni klem da artatin khnang bangi yo boy sya ka ta ka jing im ka ba thamai la ka long ha ka jing im simet ne ha ki long yeng long sem u pol ro ong hak si thi jong u chi ki Philippi lai la nong ka da khot ka ba khat lai klet no ye ki ba shedin bat kner no ye ki ki ba syak mat ka mat ka ba ar ban sno bat bot ha ka ta ka jing sem bat thamai ka ba la pen pau hangi na pedeng ki ar ngot ki persa ko rim jong ka nami ka rut ka kham yar ka jing mut jing perkhat bat ka kham yo ngai ban ya ka orpa bat kam tre ban ai kublai khado ye ka kiao kurim kumbalale da ka orpa ka rut kalas nos din ha ka kiao ka mut ba ka yo selendet balada ka nomi ka sya ye ka bakan lej rengkat bat ka ke babha kan salong ni wan jia ha ka jing im jong ka namar kala yit bnya ya ka donot jong ka nami la kumba chi paus nem baki la ya jong kia sa rengkat ha ka ji thi ka banong kong Petrus lai la nong ka khot ka bakhat lai ka ti nu blai ko ong tiu ta ban pan sniu ye phi la da phi long ka bia bot skem ya ka ta ka babha kum ta ka rut kala rai kut balajia kat bajia kan sno bat kan bot be ya kan nomi kum ki long kemi lada don ki por ke bingis ngau bala tap ingi daga jingdom ha ki jingmut ki jing perkhat kat chaba phai bat ha ka bakum kata ka por ka don pat ka ri ka ka plan ka balawan syat ha ka jingmut jongi tongin bat ya kata bat le ru daga bas ngau tho syai bakala ban walampat ki jing kala babha ha ka jing im jongi da ka ba wadro ka jing rap now try ha ka jing du wai beri bat ba jar jongi ka mat ka balai ban pendan kam kloi ya ka kabu balapli klem de boteng ka rut mar ya yo baka nomi kala pdiang ya ka jing kerpa jongka kala le kloi ya ka ba ya ka ta ka baka dei ban le kada kran skem kut jing mut da ka ba ong ba kam dan syo kano ka jing sngang skir ni snyau per ya kata ka jaka baka nomi kan yalam ya ka namar ki briu jong ka nomi ki long ki briu jong ka u blei jong ka nomi un long u blei jong ka bat ka hunro ban yap syaka jaka baka nomi kan yap ki ne ki jing kran skem bat ki jing le jong ka rut kila pen hun ya ka nomi bat ka nomi ro kalas ngau hun ban ya lam ya ka syaka taka jaka ba kan salai kum ki long kemi la kat no ul o badom ukwa ya ka jing im jongi ha ki no ki banta jong ka jing im ka jing thang ni ka jing ngau si bom dan batip ni yo to nginom do jing kermen hen rangin ap kemi bai bakan boy ka por bon pli ngi kalat bat aba kano kalat ka pli yangi tongin pendan kam kloi ya kata ka kabu kenang ba on ya lam yangi sika wai pat ka kerdan ne ka sinjam kisngi ki bengi im hakine ki por ki long sisha kita kisngi ki badap de ki jingkela ki kela na ka bas new sa ka ba nang new sho ka ba nongkong ka jing kela ka dei ka jing troin bat nang hiar ka jing syakri play ka ba ar ka jing no ka jing do
ka men sem I ne burom para briu ka balai ka jing jat jing pra ki rempei kristan ka basau ka jing jelei ki jing di bu ai ka basan ki jing ngau pha ka do ki ba kring yi ki khon ka balang saka wei pat ka dei ka jing ma ya ka jai ben riu jongi ka balai sha shat sha phon ha ki wei pat ki jai ben riu ki banabar kham tam lang ba ka shong kha shong man kat kum ka kitab istar liya tho yangi balada ka istar kam long ka baslor ban le ya ka badon ha ka jing mut jongka ka jai ben riu jiu kan sa do kan sa dam no na mar bala ai hukum daus im ban pendo jai no yaki baro da ka buit sian tiu haman henry ka jing slor ban ka jing kloi jong ka istar ban le ya ka ni ka ba kala pelai ya ka bad yaki briu jong ka na ka jing yap batrim kum joro kum ki long kmi ka balang tongin long slor ban le kloi ya ka no ka ba bha bat ka ba kraw ka ba ngio I ba ka long ka ba la ban wan ra ki jing kala ki ba thamai ki ban ya lam yangi sha ka jing im ka ba thamai ka jing im ka ba suk ka ba kemen la hai ki yeng ki sem la ka chnong ka thau la ka ri ba ka jai ben riu hi ka jing khot yangi ka long bangin long ki bislor ban wan ra I ki jing kala kumbangio I baka pertei bat ke im lang salang ka bangi im ka kala henrai om cha ka jing pha henrai cha ka ban nang sniu bat nang kham sniu ka te nu blai ko ong ha ka tiu pol chi ki nong rom kalau nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar phe wei ko ong kum ni to job no ma me dak ba pha ya ka ba sniu kum ta kum ki long kmi to ngin bat scam ya ka ba ngilong ki khon u blai ki khon ke jing shai ngim dei ban ailat ya ki bas niu ba kin job yangi henry ngi dei ban job iki da ka ba bha ngi ken mau ya ka Mother Teresa ka long kmi ke ba wan na ka resep ngi ka wan chakari India ba I jongi ha ba ka la wan chakari jongi ka la pan kalai ka perthei da ka jing I wat ikita ke bala sha I ben ha ki im lang sa lang ke bala yo ikita ka jing pang nyang lang khoi ka lei ka kdup ka do ka dai iki ka pan kalai ka jing ngau jong ki briu ha ba ki briu ki kan tai iki da ka im lang sa lang kim kwa sho ban ya jan mat ki henrai ka jing le jong ka Mother Teresa ka pan kala ya ka do no jong ki tu ki briu ki badon ha ki tu ki jaka ngiken mauro yau matma kan hi upan kala ya kala wei jong ki nong India ha ki to ki por upan kala ya ka om da ka jing snam henry da ki tin ka jing start bat ka jing shisha kum ta ma ngi ro kum ki long kmi ki khonu blai ngi la ban le ai ban wan ra ya ki jing kala ban pen long pat ya ki yeng ki sem ya ki khon ki ti ya ki em lang ki salang ki bat tibriu tiblei bat ki ba pan perna ya kala wei jong ki hagis ngi ki ban dangwan chua bangan penkut nga khot lang ye pi baro kum ki para ba ngai ki be I how try jisu to ngin nok tilang kum bagai istar bat ki briu jong ka ki nok tilang nak banta ban pen im ya ka jai ben riu jiu kila pendem hagi jing dua cha jing it maka bat ki briu jong ka kila pendem ya ka jing dua cha jing it ban yo iu blai ra sha skor bat la pen impat ya ka jai ben riu jiu kum joro mangi hagi ni ki por ki bangi im menta yo I ba ka perthei ka ri ba ka jai ben riu jong I ka dan hat mer jong ka jing yap da ka jing don jong uneu knyang jing pang ubaki khot u covid khat khandai bo long u jing u knyang jing pang u ba ta lut ya ka perthei baro ka wei to ngin sno how jisu u ba long u nang pen khia ba kraw bun pen khia ba bun pen impat ya ka jai ben riu jongi na marom don ke e ro ka ba blei la ban le baro kalong ka ba la khamat jong blei tang la da ngi wana khamat jong u da ka donut bat ka men sim baro
kum ta nga khot yang ilang baro kum ki ba ngai yau jisu bangin dem ko siu kamat jong blei ban pan ka bor na u bo blei un sa pan kia no ya kini ki jingpang un sa palait no ya kini ka jing yap batrim ki ba ngi leo i ki ba jia hagari ba ka jai ben riu jongi kum joro kum ba ka nomi bat ka rut kia trailang na ka benta ban pedang ya kala wei ki ba pernai mangiro tongine trailang ban bangina trailang bat ki bor jong ka sarkar dei jingkok ngo yaki an jong ka jingkoi jingkia tongine trailang knang ba kala wei jongi kan pernai biang ai bo blei ni rap yangi kum ki kon ki jong u ha ka bangin la shisha ban pendamrit hakmat jong u blei un kurku ya gani ka kubor ka bala pensngeu hani ka por na ka benta ka burom jong u amen mentangi lepoi ka bakut no gani ki jing sikri jongi nga ai kublei ya kinong isim benta na du inong puli bat duai kinong ai ga special number inong keren bat ai bagi egi bing yo sngew gani ka por kin dolong ka jing kurku yang iwei bei bat kham tam ya ki jing pen kre ki jongki ha ka bagi le sha chi tom ban penlut e ka por ka jongki na ka benta ban pendon burom yo blei ai kin dolong ki ki ban yo ban chongsa ka do no jongi wei bei bat kerpangi pi baro to blei ki jing suk undon rengkat lembat pi bat pinderoi gerhai ha ka jing ai ki jong kres ngin penwai ke jing sikri de ke jing ruai ke balai spa khandai peun riu ko dokot ke benengkong bat ke balai hadin brandep ke ni ke jing ruai ngakot ye i Mrs. Chichari siang syai ban pen kentang gi kam balaga pendep bat ban kerku penwai ke jing ruai ke ba ong ngin tur ngin om syap ting usim usyap rang keding bat ko ngin om syak bagin khang pan siat bat burom bat nongin yo ubat unong bisyar chalendet kil o art ligi dokot naga nembar ka balai spa khandai pendru ngin tur ngin om shep ting us im usha prang ka ding bat ka ngin om sha bakin khang pan siat bat rom bat nong ngin ya yo ubat unong pi shar halen det ul o ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le ngin tur shaka jing ya le da shisha ngin sa yo jong di sao dong ko jin char to yang ban ya le ngan yang ha po deng ngam ting ngam ba bi ka men sim ka jong nga tu sho kat ba mon u twai u la weng ya ka bi kat ba don ngin tur sha ga jing ya le ngin tur sha ga jing ya le jing ya le da shisha ngin sa yo jong tang ne duai ko kpa jong ni ba beneng ni ai ngu e me namar ka ne ka por ka ba mele pli yang i galat bangin yo ban pendep ya gani ke program ban rakhe ya ke women sunday jongi lang bagine ki kor ki bor ke jing start ke bamenta ni ayu e me
namar ke jing yalam ke jing dan rengkat jong me ban ngi boti khmat jong me yakine ki ai baro ki bangil pendep hagane ke por lado ke bapule ya ke ten jong me ki jing ruai ki bas ngeu thiang ki bas ngeu tenan hadu ke ten ke bakhoi ke bakodor ke jong me ka bag sekri ke jong me kala ai hapdeng jongi ni duai kan rat be ba me menda kerku kerhai ki bagi ai ke baro ki bengios ngeu kane ke por kinde yo jaka ban songsa haki donor jongi bat kito baro ki bios ngeu ya ke ten jong me kin yo mat jaka bagan long ke bor ban yarap yangi ban kersan yangi haga bangin nangla ban yai seprang haga jing sekri me kerkuro ya ke sekri ke jong me bagan nang yai seprang haga jing sekri me haga jing ya dei bat ke basam ya ke ten ke jong me lang bagi por ki ban sawan ibu ti ki bedon bor jong me namar me long blei jongi ubaya rap yangi ubakersan bor yangi wada pedeng ki jing ki peker sa dong yangi hindrai me memsam le eno yangi hakani ke por ngi dua yangi kerpat yame ba me menang ai bor yangi dau men sem khoi ke bor jong me haga kerteng uji sunong penim ni pan ni dem yekine baro haga bawai no ke jing sekri jongi hakane ke por to ai ba ke jing ai ka badap biang dap kerhai ke jong Yesus Kristus bo trai jongi ke jing ba bayar ba plana bom jukut ke jong blei pa lembat ke jing slok bethiang betengan ba pensai bor men sem bkhoi kine lai huwe blei kinya sarang kat lembat ngi baro ki bios ngeu hakane ke por lemru bat ki bangai ki jong me hakeleng saudong ke percai na do menta segi bom jukut amen.